Kine ki dei ki jaka sah miet kiba don harud nong jong ka shnong Mawmluh kaba don hapoh Sohra. Kine ki ïing jaiñ kiba ki la shna ha ka dur jong ki kamra jong ki hotel ki don kham rud nong na ka shnong Mawmluh. Ha ka jaka kaba kynjah bad ka jaka kaba pyngngad kaba don ki lum ki wah. Hapoh jong kine ki ïing ki don pat ki kamra kiba itynnad ïa kaba la pynbiang ïa ki kamra thiah, ki kamra sum ba la sop itynnad bha da ki jaiñ. Ha kane ka jaka ïa kaba la tip kum ka Highland Camp ki don ruh ki jaka bam ïa kaba ki nongshna ïa kane ka camp ki la buh lypa da ki nongtrei bad kumjuh ruh ki jaka da ka bynta ban peit ban khmih da ka bynta ka jingdonkam jong ki nongsah miet. Ki briew kiba ïa sah hangtei ki lah ban shet hi lane ki lah ban aiti ha ki khynnah samla kiba la thung da ka Mawmluh Tourism and Allied Activities Cooperative Societies, kaba dei ka nongseng lane ka nongshna ïa kane ka camp ba la kyrshan pisa na ka tnat tourism jong ka sorkar jylla. Ïa kane ka Highland Camp la plie da u MLA jong ka Shella u Bah Balajied Synrem. Bad u Bah P S Lyngdoh uba long chairman jong kane ka society u la ong kumne haba ïadei bad ka jingplie ne ka jingbuh ïa kane ka camp. Ba ngin ïoh ban ai kam ai jam ïa ki khun samla jong ka shnong ha kane ka por kyrduh kam kyrduh jam. Te kumba phi mynta ki la don ba katto katne ngut kiba nga la ïoh ban thung kam ïa ki da ka society. Bad ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei la ban ong ba ha kane ka por na ka liang jong ka sorkar ka la sanction pat sa kumba 12 tylli ki tent kiba kum kine kiba ngin ïoh ban shna ha kane ka jaka. Te ha kata ka por ngin nang thung shibun shibun sa bun ki nongtrei. Bad lah ban ong ka la long ka iwei i shnong rit ha kane ka thaiñ jong ngi.